plastik gila khang hay kena plastik de nang ta de long sebentar kabeh ni ban khang hay kena plastik namar kan plastik ru kade gawe ni tiga lat penjebo ya ka memer yang mari kina la kina khoma de gawe basusi kalong ma na kapur sha kapur hi sa pinni ni kin banong khang bat kimla bat ban khang ru shi sundon de ka pelam ler ki ngi badi ru hani don teng Ibu bilang, tang pi vai bom ai plastik itu ki ai nang te ki ai nang tu ki ai talong kapal thok em yang ni de teng pat chisim malong khang be de bat ka ba de kalong ma mali shu adong ting e tang e kan ka plastik ba thau ting thau kat kini ki chips kini ki plastik ki ba bun ki plastik jumlah ban de la kam jadi shawi bala khang lo de ba kha ki plastik ba kha ki di ban khang lo dem mali ban khang adong tang e plastik ba thau ting thau long kam dan jumot kan Cisim khang da khang lo game plastik berkhai dei dam dei cisim la khang lo berkhai nang bangi ru ngin sop de man ta pen mi ka kan tien ban ong khang tang de plastik thau jing thau kat ban ki plastik ngi yo bun balai man ta thit chips ngi yo thit biscuit ngi yo thit ki mar berkhai ngi yo plastik dei ki jing mon long kam dan jumot kan cisim khang da long ang kerpat ba ki dei ban khang lo ya baro dei ban ong khang ba plastik thau em ngira persyang hi menta la news ni menta deh ngira persyang ba kam dan cinge tiba bu ni ki kosmar kitu ki kosmar jong ngira pensung tu ino pen mei pej ba karne kade ke jing mentoy jong ajong pi kade ke jing khu ji suba jong ajong pi pas ngoi ya ra lai jong ipla ra jong jing diang hidon pati ong ba ngim patip ko makhang plastik ni pensong ha ko kubor ngira pen pet ko kubor ngira pensong ngira pen thap untuk ki plakot ye ni penwat ke jilat ban yo jom to teng ngi ai de ini pelajaran ini ro ngi bu teng ngi bu coba sipo teng karu nang ban yo ai ki ba do pasok bli de kidon em ki ba patep kinong kendong ki bun ki patep kham tam uni re di mas pai la thep telan haju rumlong tahap thep kerpang te yaban put kalat ngi pensong ni ki plakot ye kam dan jing e de kabiang he kabiang la dang gila ban le ban tri ting e kan kakam de ka wei ga ji aji mut jonga galong ba nga karpat hi ya ka sungkar wei ba kan teni ki kinten khang to khang teng e be ka adu bana job bat de ban khang dana ki ba de ki baria long ban de ban khang nek putri la ne ki jika supply ke long nga karpat ki ba chi sen ban khang de ban te adong tang ni ba shong ha ne de la da ai plastic yang sha kan de la da de nim de ban ai plastic de long ka min ka ban kong ka de ban khang na ki jika ba di unong ni kian manta kiam yu badi tem nan jumat to khang na jaka badi kan dan kawai kalong ma ni dei ban long ni ban letting e te la ngi le kono ngi le hadu bakut hadu ban job ni dei ban isi dan kata ban kawai plastik ro long yale dengan bentuk no ngar so tanah ni ban anduk ni plastik